was sedang jong kanika step ni aingu yo blay ubala penla ingi kum ka KJCE haka begini syam hang ni haka balang bat society hang ni mentong lengba jong kanika convention kebahan riu puwei jongka kanika convention kebahan riu puwei hang ni hakabalang ham bat ke society hang ni mentong kalong kebadan jimut hadu kata-kata namar kaya hapru hakaju kesngi kabalakha mat kebelaseng yaka Christian endeavor ngakot lang yangi wei baro hakane ke step bangin rong sya kajing mani kajing syakri kajing yaw blay kabau blay jongi ulong blay jongki blay unong tau kabeneng bat ke kendau kabau unong ruai sam uong om hangi atrai om hangi henroi halaka jong ke kerteng to ai burom na kabenta kajing isnei bat na kabenta kajing shisha jome long balakar khu ye ke kerteng utrai nadu menta bat halakarta nadu kabami kesngi bat hadu kabasep kesngi kakerteng utrai kalong kabadai yaro tungin maningi syakri yoblay lingba jong kanega step ngine lej hoblay hakaching tuwai ngi aingu pat yeme ko kunran lengba jo kanega step kesngi ke bekrau ke bekentang ke bamela isnai ban penla ingi bangini apoi langkum ni hakanega madan hang ni haka society bat kabalang hamentong yak bagin yo ban mani ban syakri ban pendon burom yak kateng ke bakhoi ke jama itu waya belai ya kajing dorang kat ke jama ya kajing alam ke jama kan ngi barakawai bagi benta barok ke ben sependap kin ko trai akan long de kajing alam ke jomen si bakhoi jama haka kateng ke jong utrai ji Jesus Christ itu wangi pan kini baroru amen ngilai sedang ya kajing syakri ke jongi lembah da kajing ruai penrem sim naka kad areng do syate bat ngini petengi ni kajing syakri ke jongi hakane ke step da ka begini sok lang banir ruai ke nembar ji ruai ke basan spa nyau pulai Utrai ulang usim yang en yari wailang an yaro e ya uka mensim ka labang penjam kak jing pen krau ya unang pen em dat ka no
Hashua bengin yosngo yak inong pule naga kitab kabat hamai bat kumjur inong duai ngan pen pule pen sngo shua naga kitab kabat rim kabat hila ban syam kat kum kajing roi sam udawit ka namba kabat ningkong katukhat kabat ningkong ter ki kentin ki ba ong kum ni suk uta ubri ubam ya ha kajing selai bam man lemni ubam yang ha kalenti kinong pop lemni ubam shong ha kajing shong ki bar ki ben henrei uba kajing sngo baha jong u ka haka hukum utrai bat haka hukum jong u perkat sen yasni di unlong kum uding balatung harut kiwa uba sei lau so halak ayom uba kasla jong uru kam plorno bat ka ei ru ka ba ule kan man ba uble nyo ban ka khui ni kantin kumtola yasngau na ka kitab kabarim nganshim na ka kitab ka pathamai na ka gospel ka jong Yohanes lenong bakhatsan khot ban kong baar kumjoro na gospel jong Lukas lenong ban reu khot basa pholai na ka shithi jong apostol Paul shaki nongrom lenong ban reu khot ka ar phawar bat na ka shithi apostol Paul apostol shaki Galatia lenong basan khot ka ar phawar tien ki bang gumne manga ngalong udeng sa wain ubasisha bat ukpa jonga ulong unong sumar priso katnat baro kabahanga kabom seiso ungorno bat katnat baro kabaseiso ukhlat yaka bakan yo seiso khambon namar judon udeng babha ubasei yagiso baman lemni udeng baman ubasei yagiso babha Henry menta balapelai no ya pi na kapop bat balapelong chakri ya pi ha ublei pi ok hai ya uso jong pi sha ka jing pen khoi bat ka bakut kan long ka jing im bom ju kut ken Henry uso jong umensem ulong ka jing e ka jing kmen ka jing suk ka jing sha slam ka jing lesbun ka jing bha ka jing yaine ka jing jamnot ka bor halor ladi to blen kut khoi tien jong Kumtong yang lelada banyok sengau naik arteli ki testament tengin pendam likely kecing doai. Ablay bi age pada bai senai, upakan rai kecing ma bat kecing senai. Yala ke jong ki syakri ki berit ki joma drive age ngis ngau ban penpau kecing bat kecing ro ya ka kerteng badan bor ke joma hakan ka step down step kum ki khun jong ka KJCE Union hangne hakas i society hamantong a tribe e nyuan banisham kroi kumne kum shipara na ka benta banyate banyaslok ya ka duan jong gijing shakri ya ka kerteng ke jome ablai e kum ki shakri ki barit ki jome ngidon kam ya ka bor jom sim jome bamenyalam yangi hakane ka sngi bro shasngi ho nyeda pen pau ka jing sngu ha ka bamela yalam a tribe e yala ki jong ki khun ki jome na du ka sngi thodeng ka bangin lami na la ki jong balang bat kisi society ki jonge tadah du bangila poi hakane ka balang bat kisi society hangne hamantong melayalam ru a tribe e hanen kasngi ha ka bangila yo a tribe e ban pendap ya ki program ki ba pher na ka benta ki kam jong ka union hi barok ka wei ko pap e da ka jingdon rangkat ka jome ko pap e ngilala ban pendap suk ki ko pa ngida pen pau ru ka jing sngu ka ba kraw tam hakane ka step ha ka bangidon hangne hakane ka dara bat hakane ka lampung ko pab e na ka benta banyate ya slok ya ka tin ka chame at tribe e kum ki khunjang ka KJCE hi barok ka wei ngilum hangne na ka benta banyate ya slok na ka benta ban pniar ya ka kam jong ki shikri ka mon ka chame ablai bi e ngida don kam ko pab e ya ka bor jong men sim chame habba men tha apdeng ka jong i wei pai wei bangin yo long at tribe e kum kita kitnat ki ban sei so bat uso bangin pen mi atrai undalong uso uban say ya kiso ki babha ya rab namar ka tayangi wei pai wei bangila ko pa be ban sno hame namar memelong utun rai bat ujing thong ubas kham bat ubadon ru ka nong rim ka basisha namar ka takum ki khun ki jong me ngidon kam ko pa be ban sno hame namar ngidon kam ban yo ya ka jing shisha ka bakan jablai ka jome ban yang hapdeng ka na ka perthai ka ba bat ka bakan yang kham tam ha ka jing em jong i kum ki samla ngidon kam ko tribe ban
don hasinda ke jome ba meru men don hasinda ke jongi bangi la ban yang skam hakum kane ke partai ke be ke bakan riang snyo na mar kata truai pe ba men yalam ru yangi kat bangi nang ya shiprang bar shikman snyo da ke bangu map ya ki rengkang ki jongi ki ba misyam la ka bari na ka ba pau na batang kerteng khon je Jesus Christ na dawai amen to ble ni oban kerku na ka banta jongi Iway piway baro kibe sya skor. Ya kajing pule na kaktian ka jong blay. Bat na kajing duway na kasyakri kibe ka jong. Tingay ku blay na ta jong pi baro. Lai ngot kibe pendap kibe ka benta. Ublay nukerku. Ya pi. Kumulong meneh ka basdang. Ba ka convention kaban riu huwei jong ka KJCE hang ni ka balang bat ke society mentong kalong ka badan jimot namar kaya hap hakasngi ya ka bala seng ya ka haka artarik ufep khat praspa prabhuwei da u Pastor Francis Iklak bat kalok ke jong ki prabangit bi ngin shime ke kapor ban ya thu lengkot ya ka history jong ka Christian Endeavor kanika Christian Endeavor kelas dang ha kabalang ha Williston, kabadon ha Portland, Maine, USA. Lakha ya ka CE kadai, ha ka way, kapor ha ka jing yaseng yalap ka basita yolenter, jong kabalang Williston Church. Kanika ha kata ka jing yaseng yalap ka basita yo, kiladon, kumbalai pongot kibala pediang yu tra jisu kumutrai bon open embashment jongki bat uni unong yalam jongki pastor Francis Iklak ulalum lang ikri samla nakapor syakapor haka kuatar ke jongu bat keju pelong ya ke jingi duai ke jingika ya ke ketien ke jongu blai But they haka artarik ke jong ubenai feb kat praspa prapuwei kila shim ya karai haka bagi pelong ya ka constitution haki kila airu ya ka commitment ke jongki kila airu ya ka pledge lane ka jing ka jutang ke jongki ya ka ban syakri yau blai Yaka balang, yaka ri bat kajat penrio. Kani ka kenhun, hakani ka balang, ha Williston. Kala thau thamai shiboni ki samla hakata ka balang. Bat ka balang kala khiim nangta. Bat ki babun ki balang ki ba para marjan kilayo i yang tau sok ka jingtre jong kini ki samla hangta ka balang bat ki bla pelong ru yaki bakin kopi lane bakin yabut baki kwa ru ya kata karukom ka jing peniat ka jongki ya kata ka CE kumta kani ka CE kalanang roy nakaway ka balang shikaway ka balang nakaway ka ri, but nakaway ka por. Siya kaway ka por. But, syadu kani ka ri kasi ka bai ka jongi. Kalawan ban poy ng kong, ha kabalang, hanong saulia, ha kasinam kat praspa, kanday pun rio, kumjuru, ha kabalang ha mau kar. But, lingbaki missionary,
kila nang penpriang ya karkom trekam jongka Christian Endeavor bat kumangitep bangin sayo sian ban rakhiru ya ka jingdap ka ba shispa ar pusan snem kum ka KJSI ngin yo ban rakhi kala shim snem kata ka kwaskwi centennial celebration dikata kalong ka history lengkot jong ka Christian Endeavor hapo kane karui kasih ke bai ke jongi te airu bamangi kum ki Endeavorers na ki unit ki ba pher bangin yai penrhem bat yai penne pensa ya ka spirit jong ka CE bangin la e ka ban pentelun ya ka jing syakri ka jongi hapo ka balang haka imlang ka salang haka ri bat ka jaj penriu bat haka perthai hi barok kawai ublayu na kerku yala ka jong ka CE ka jong u bakanaya syakmat bat syaprang te ka ne ka por ngas ngob haban khot ya i Reverend PS Tumung ya ka ba inbu i ka jing duai ha ka ba dei bat ka ne ka CE de tengah subhaban khot i ha ka ne ka por tang ni pendam hi jing duai ko khpa jong yu bah neng oblong trai jong met bat kim siam ki jong ye oblong ru trai jong ka khasi jantia Christian Endeavor Union ngiwan ya ka ban aingu ye me ha nang stem nomor ka ne ka por ka kentang ka ba me mala isnai ye ka ban penyo aingi kum ki khon ki jong ka union bangin ye don ablai hagane ge juniors i society hang ne hamen thong mela yalam ingi ablai na do kesni thot dieng kam ngi poi hang ne ila la ru i ban pendap i babun gi kam gi jong ki union bat ngi don gi jeng kermen baki e ki baro ablai ki ngi la yo e ka ban le hado ka ne ka por kin long gi ba me hi ablai men da kerku men da pediang hun bikin la ablai ban pentrai kam yiki nak benta ka buram ke jong me kene kesngi ke pengi don menta ablai ka long kesngi ka basa jeng ken mau nak benta jongi kum ki khon ki jong ke CE namar dei hakane kesngi blaseng ablai ka Christian Endeavor haka perthai hi barok ka wei hak por ka kum kaning da duai namar kata ya ka ba me menda isnai ya ka ban pen em ablai ya ki jing thmu jong ki nong seng ya ka Christian Endeavor ki bai jong Francis Iklang lambat ka lok ke jong u bat ke nong seng ki beneng kong ki blawan raru hakari khasi bat jantia kin em ablai hapo jongi bakat baki ne ki sngi ki nang yan kum ki khun ki jong ki si ngen da kan mau ba ki jengket khli ki jongi ablai ho ot ka long ya ka ban pen sapriang ya ka gospel ki jong me ha ka jo ka poru ablai ka long bengin kan mau ya la ki ya ka em lang ka salang ya la ki jong ki para beriu ya ka ribet ya ka chat ben riu hi barok ka wei Yarap namar kata ablai bakum gesi hari khasi bat jantia habgin sayo ablai ban kan mau ya kijing dap shispa arpusan snem ke jongka hak snem ke banwan men da pen thmai ye kijing mot ye kijing perkhat ki jongi bakum ki Christian Endeavor nginangla ablai ya kaban kener ya laki jong ki kti ki jongi hapo jong ki society ke bangi don sabar jong karu kumjo nang yalam ablai namar kata ke CE kisngi bedang sa ke baka kadang dei ke banyat lanti hasla jong ane ke perthai menda kurku menda Christian bor baleng ba jong ka ki wei ken dai oman ya ki jing kurku ya ki jing bah bat ya ki jing yalam ki jong me nang yalam ru oblai ki jing syakri ki jong ni hang step kem juru hak ne kisngi he bro is sngi dalau jong men siam jong me men de isnai ru oblai ban map ik pop ik duna ki babun ba me he oblai men lap hak jing long ki jong ni kum ki briau na bai ki ne baro ngi ngu ipan ngi khot kerpan hak kerteng ki jong trai ban unong pen im jong Jesus Christ menta bat saduk babam ju kut ro amen kublai shibun pastor PS Tumung lama katuki jing duai jong pi ublai no kerku ya pi ban no kerkuru ya ka KJSI barok kawai bat ka CE hak perthai barok kawai ki prabangai be lengba jo ka ne ka step
Ilapoi hakawe kabenta jong kajing syakri ke jongi. Kata kalong ia ka begini syak skor. Ia kaktien ke jong ublay. Ayu bakaktien ke jong ublay. Kandon ban kerana pedeng jongi. Lengbau syakri. Ubaret ujong ubalawalam pedeng jongi kani kapor. Tinggi snow kemen shibon Bat da kajing kajing snow baharu. Ngipen pau bat ngipen yang snow bahai pi pastor. Sutengah. Dia syua bai pastor in shim ya kani kabenta. Tongin ya pedengi kani kajing syakri jungi da kabengin ya solang ban yerwai kanambar cirwai kabashispa arpun riu. Kabashispa arpun riu. Mensim bakui tawan ka jingdom to pen pra pen pet pen syai ya laki briu nang trei mensim babha hispa arpun riu. Pensim kutuan, kajeng dom topen pra, pen syaya laki riu nang trei pensim bapa, nang trei pensim bapa, nang trei pensim bapa, nang trei pensim bapa, pensim Pensim bakutuan,
Chairman, Ibalong Rui Vice President Jong KJC, Kinong Kit Kam Jong Si, Ki Pastor, Kit Membesan, Kit Kot, Kit Delegates, Badia Piu Pait Lang Jong Blay, Ubalay Awan, Shakanika Jing Shkri, Gajong Yu Blay, Haganika Step. Hagabaneng Kong ngawan ra ikajing ay kublay, nagayeng jonga ba nagabalang kajonga. Agagarteng gabat yang tam, kajong utray, badunong penim jongi ujis kres. Pastor Chairman nilong, magaday kasin kabaneng kong bayin yo iya nga, ngatray ladangin ni kendu hayew lene hangno hono kajaga. Ngatray pinmudur bait bangaday, Uway na kita bopendon kam ya ka ILP banwan yuk kejat sengani ka jala ka jongi. Ilong nga pangan penitu ilade ngam tip hadukat no ngan introduce ilade dengan ong kumne ngadon tangi way lok han rai saungut ki kon ngapet ya ka district letter K ka badan hapo sutnga presbytery hapo jong ka KJP Synod mingi. Ngatrai tang kata kalabyang kajing penitu ilade namar palat ya kata ru pim dan hok bantim like no tangi lok jonga. Kabanta nagaktin kajong ublay, kabangan ya selok batpi kalong gaway nagatim kabakarpang yangi kum ki Kristan lene ki bangait hautrai jongi ujes kres. Agan ka step ngan shim ya gaway nagitim jong kaktin ka jong blay magkata ka day syapang jong ka jing duway dagabangin ya pet ya gaway na ka jinglong jong way na gifaro jong kari Egypt ya kabangalapan syong nong rim nagakitab Exodus kalanong kabapra kadakat kabapra tongin ya siya skor ya kaktin ka jong blay iktin gibaong kumne anda kumtau Faro lakhat yaw Moses bat yaw Aaron bat ulaong tukerpat yaw try baun simno yakini ki Jakoy nanga bat nagibriu jonga dengan sepelai no yaw tau pajba bakin yo kenya how try ubleun kerku ya gajing puli ba gajing syako nagaktin kajangu tongini pendam ha gajing duai tongini duai ngangu ya me ablay bamele ya lumlang yingi kumne hagane ka step kum ka KJC baragane ka por me yo iyo syakri jong me bayeng nagane ka jaka ko try kabala krek nang nakabanta bansam ya ka kubor lang bagaktin ka jong me Kersyan bor mame yo ko try toay baga jing pang krek ka donut ka jong bagiktin ki cintur ki jong kinlong sisa ki jing persat ki jong mensim mu jong me Sya skor ke jing duai jongi namar kini ngipan ke kerteng jong Jisu ben Nasrat amen. Anda kumtau Faro lakhat yaw Moses bat yaw Aaron bat ulaong tukerpat yaw try baun simno ya kini ki Jakoy nanga bat nagibriu jonga dengan sepelat yaw tau pajba bakin yo kenya how try and treat the Lord tukerpat how try kini gide gijingong kijong ufaro ha Moses bat Aaron ublay habau kwa ban pendem yaw no briu ubasarong umdu yakilat kilenti ula ban pendon kam yaki sing ula ban pendon kam yaki jakot ula ban pendon kam yaki put haga hima ka jong blay ki don ki tiar yelet ma ki bam jukut bar haga nega benta ban pendem ya ufaro unong sinchar jong ke hima ka bakrau kari Egypt upendon kam da ki jakot kan long ka basnya upela ya blay uban pendon kam yagi jakot ban yale yaw neu briu ubas sarong
Badia le yau neu riu krau jong kari Egypt. Ngatrai u Pharaoh nong ladau blai Jehovah un kwa ban ya le ban nga u ha ban pha yagi angel ki jong u an reu blai uong medeway Pharaoh bangan pha yagi angel jonga ban ya le bat me ngan pha tang di ke jakot ban ya le yame kalabyang yanga Kijakait hagari Egypt la mani iki kum ki belai. Bat kumta u Jehovah wong shim ya gini ki belai jong me. Kaktin ka jong belai ka yatu yangi. Bahaka ta kamit u Pharaoh shim leyot ya. Namar ki jakot kila daplut ya ka yings em ka jong u. Ya ke hima Egypt barok kawai. Ki jakot nakari nakawa nail kila milut. Bat kita leplut yagi kendeu jong kari Egypt. Baru belai wang mga ngadon hagi jaka baro kumta mameru Egypt. Shim yagi nigi belai jong me bakin daplut hagi jaka baro. Ikan mau parabangit. Bau belai ulapa yau Aaron bad yau Moses bakin le ye kren bakin ye le negotiate. Bat Pharaoh ban pelat yagi kon Israel nagari ke jinglong merau bakin lek banai kenya hau blai and reu Pharaoh hakasin ka baneng kong wong where you tau Jehovah who is Jehovah where you tau Jehovah bangan kongu you bat kum tau blai ulapha yakani ka klam kawai hadin kawai ka baneng kong blai ulapha dagabapan kela senam ya kawa nail. Andrei u Pharaoh lekot ya kinong le bertong ya kinong le jadu jong kari Egypt kita ru kila ban le ya kata. Bakumta kanang pen syusyu ya ka donut ka jong u Pharaoh bat menta padi ban pendam yau neu briu besarong upendon kam daki jakot Pharaoh shim leyot ya ula kuslai baro shimet unle kumno kan kumno ngan le mangan yo light nakini ge jakot namar hagi kiuja ki don hagi pliang ja jongaru ki don ngan le kumno kan Bat kumta kaban nengkong ngin ya pait nakani ka jinglong jong Pharaoh kahikai ayu yanga ya fi kibangai hau Chris shapang jong ka jingduai hagaban nengkong uneu Pharaoh ubamju ngai ya gibriu ki jong ublai ubamju buram ya gibriu ki jong ublai hanrei hadin ka jingwan jong kani ka klam jong ki jakot ulong ya ki shakri ki jongu kilai kot ya Aaron bat yau Moses ka jingi kai ka baneng kong ka bangiyo nakane ka jingi tu kana kadai in time of sore troubles the servant of the Lord are greatly valued hagi por jong ki jingjanjar nginyau buram lening nginyau kor ya ki briu ki jong ublai Hagi por ki pamenshwa u Pharaoh unyau bain yau Moses bat yau Aaron hanrei hagi jingjanjar ki jong uwang then Pharaoh call Moses and Aaron kini ki jakot kilihi kayu ban buram ya ki briu ki jong ublai ubriu bam junang ban buram ya ki briu ki jong ublai mentapat hagi jingjanjar ki jong uwang call Moses and Aaron Pikan mau para bangai ladangin puli nagi kitab panengkong gisim kalau nong kabakhat lai kada khat kabasau busan wei briu jong bleu lawan hau Bethel hagaba usim Jeroboam ushong ha kata ke golden calves nane ke mesi ke balachna daga ksiar
Kay kabadya ulan yaw ben yagi briw ki jong ublay nus im Jeroboam hata kapor kabau kedeu yagakti persya yaw nong itu lupa kaktin ka jong ublay kong bagakti ki jong ukalayap silyang Baranda kalayap silyang ulong kilay kot yang ayaw Jeremiah Prabangay bi mga mafiru ngilong komuneo faro Ngikan mau ya gibriu ki jong ublay tang hagi jingjenjar ki jongi. Larengin puli naga kitab manengkong ki Samuel kalanong gaba arpe upra. Ngikan mau hadin ke jingyap jong Samuel ki Filistia ki lawan Hirtma Persya ya ki Israel. Usol ublay ulaken riak no umdan syuk kilat le kumno. Ulong Ulalej hagaway na kanong le bertong. Hagaway na ka-keeps kabakari. Hagaway na gikrem kiba kari hapo endor kiyong. Ulalej siya ka bat uloong giginigin kalakaliu bat numi kwa banyakren. Uwang bring me up Samuel. Penmi yaw Samuel lang abangan kalino. Haswa abangan iletma bat giniginong Felicia. Hisin kesni, uni Samuel ula seneng, ula kentu, ula rebuke yau Saul, Andreu Saul uniau benyu, menta padi hagi jingjenjar ki jong uwan badu keli na kene kentai, penmi yau uni Samuel hanga. Pharaoh ruhaba ki jingjenjar ki jong ki bon. Umbansi ban khot yau Moses bat yau Aaron. Pikan mau yau Jeremiah hagabau jadi kayaru. Unyau ben yu hanre habaki Babylon ki wan ban ker tavier ya ke Jerusalem uloong ye gini ki kentin how Jeremiah inquire I pray you of the Lord for us. Do I Nagambiyaw blay nagabanta jongi. Kata kaday ka hikay kabanengkong. Kaba ufaro ay yanga bat yapi. In times of sore troubles, we value the servants of the Lord. Kabar hagipor jong ki jingjenjar. Kadnisdang ban yu koru laningin yu kor yagabor jong ka jingduay. In times of sore trials, prayer also begins to be valuable. Une Pharaoh upam jungat ya gajing duai. Upam jungat ya blay Jehovah hanray habagi jakot kilawan hirtma ya kahima kajongu ulong ya Moses but ya Aaron entreat the Lord for me. Chisin kasiwang, who is Jehovah that I should obey his ways? Way new Jehovah bangan kongu yu menta pade ubriu bam jungay jaga jingduay uang yaw Moses but yaw Aaron entreat the Lord. Tukerpat how try. Tukerpat how try. Nagan mau yaw way philosopher ubakerteng beyond. Hagaway kasi ki siyong jhat. Baru dia iya kita ki briu ki besniu hapo kata jhat. Ki kalai ki di ki buat. Baragaway ki mid lawan ke jingat pelung ke bajur. Bat kilas dang ban ya duai. Kilas dang ban kan mau yo blay hagi jingjenjar ki jongki. Baru wang uniu bion uloong yaki yakini ki kentin. Hold your tongues. If the gods only know that you are here, they will sing the vessel. Be quiet, lest your prayer should be our ruin. Warai baga jing duai ga jong pi, kan long ga jing jot ga jongi. Kata kadai ga jingong ga jongu. Prabangai biye une ufaro usnyau tu ma ga jing duai le si kadai ga jadu lane ga spell lane ga magical charm wong. Pikan mau ya katu jingong when the devil was sick, a devil a saint would be. About devil haba uksut upang
unlong uriu khoi u faroru hagi por jong ke jing jenjar ke jong u khen mau ya ka jing duai bat kum tau pa lei khot ya Moses bat yau aran u klemong tongin ya duai Leniu klemong bangan ya shimbanta lembat pi ha ka jing duai Andre wong yaki bakin duai meki kan long ka babha lane kan long ka bakmen ladau faro unong join with me O Moses and Aaron in prayer uklemong ya kata Andre uniu briu banget bagat jing duai kadai ka bor jadu shuong ya Moses bat yo Aaron duai baki ni gijakoin kin riano Tagaday gabaar. Kabalay, in time of sore troubles, the prayer is often a wrong one. Hagipor jong kijing jenjar kijing kuslay, kijing duay barabor kalong gababakla. Ubriu bajuduay tang hagipor jong kijing jenjar, kijing duay jong u kalong gababakla. Namar balay hagane ke jing duai ke jong faro wang to kerpat yau try baun simno ya gini ke jakoit nanga ban nagi briu jonga uklem duai yau blay wang uklemong to map yang ngala bakla ngayale persya ban me ablay Jehova uklemong ya kata andre usuang to duai bakini ke jakoit kin kenria no nanga Prabangai biyid ublay usngap igi jing duai jong faro. Upen kenria igi jakot. Handrai hadin jong ki koi jakot padi ki wansa ki jenreng. Lapan kala jenreng ya gadeumet. Hadin jong ki jakot kawan kawai hadin pat kawai ke klam. Ubriu berduai tang naga bentaban light lagi jing jenjar. Ken mau bagi jing jenjar kim jokot. Kabasau, the sinner in his sore troubles is very apt to make great promises. Ubriu, ubuduai tang higipor jong gijing jenjar. Ukular ki ki bakrao haublay. Pharaoh wang hakane kat wang yau Moses bat yau Aaron tukar pat yau try baun simno yagini ke jakoit nanga bat nagi briu janga dengan sepelait no kijingkular ladau bleu nan penken ria no gini ke jakoit ngakular Moses bat Aaron bangan pelait yakini ki konisral bakin lek banai jingknya hau blei jongki Prabangai hatu mga mapiru ngimlong kumtamo. Hagi jing tiap panggi jongi ngikular ki ki bakrao hau blay. Pikan mau haga bagi por bapi apply hagi pos hagi kam sorkar piduai hau blay. Ladangan yo kani kapos katulap kabanengkong ngan ai show blay. Hatu pi pendap ya kata. Barabangai bi hagi jing duai ki jongi habangi kendu ki jing jenjar ngikular ki ki bakrao hau blay Moses ru ukul Pharaoh ru kular hau blay bon pelat yang ini ki kon Israel andre hatu pelat ki hadin bakila kenria kini ki jakot kaktin ka jong blay kaya tu yangi ba Pharaoh upene biang ya ka donut ka jong sisin lawan way nong rap hanga barulong pastor ngala rap ya ka way ka jaka ban ngasiu si man ong ya pi hagachis nyam ngayo tang ar berni ukau kumta pastor to duai lemsa nagabenta kani ka jaka jonga Bakan long ka ba sa iso? But kumta, ngalaong ula daday kumta tingin hap like hi siya katakadjaka. On the spot ngini duway. Ngila ula yalam yung as takadjaka, ngila duway. Andala dap duway ngalaong yu. Kakarteng jong u kaday uang teo. Teo,
how news nam ka jingmi na kani ga jaka men ai ya ka show blai ka wei na ga shipel men ai bar how tau snam don bok na ka ar berni kimi khat ar berni ukha bat ngalamut bola ai show blai ndala kali ni kita membesan u ai tang ar keji ukha show blai hagas nem ga babut biang uyo biang sar berni biang kahiar biang kejing yo jong u nakata kajaka para bangai bi kan mau ye kijing kular ki jonga ba jong pi yo le si banda poi habneng ki bangi kular hau blei ha kijing duai kin long persya yang abat ye pi in time of sore troubles we make great promises. Kabasan, andau blay ulakali, andau Moses bat Aaron kilakali na ufaro. Lano men pelat yangi, lano wang lashai uang ufaro. Lashai. Para bangai piyos ngeu na am yakato gijingong. Tomorrow never comes. Ngakan mau gipor ki bangidang rit. Ngilai ngut cipara ki parasyan rang. Ikan mau magmi hika yingi uway ban sajjan, uway ban sajtiar, uway ban niat kaying. Ban penkot ya kaying. Mga karutin jonga kadai ban sajtiar. Ko nu balai jong kami. Ngasnya usitam hagipor telang. Sekabak kriat. Baragi digi por hagi snong jonging haban lech sa yigi tiarum dei hayeng shawa harut jong gayeng jongi kadon gawe kawa haban lech sa chata baragi por tlang ka kriat palat kum tanga ong kmi kala dei ke por bangin pentelano ya ke program bu no da rutin bat ikmi lo ong nga buhi mafi kon sna mafi ke rutin baragata ke rutin ngatho kum nei ong Andala dep thok ya kata rutin ngabu ngata ya ngahagi ying sedja. Ngau ikmi hang no nganta yong ta hing sedja bakin yo I ki henmen ki jong me. Hakata rutin ngala thok. Kakarteng jonga kadai happy mangatho menta satyaru happy. Lashai ngatho hagabaar lain gabaar. Lashai henmen nu banengkong. Usan pun nyong. Lasisni urut nyong. Henmen nubar. Ngalak kemen namar lasai ngalalat ban satyar. Ngalaki menstap. Ngalong ye mei. Mentakam day am kesni jonga ban satyar ngalak kemen Yong mei nga. Pej hagarutin sa filasna hayam garutin o ngalasna. Ngalit puli. Menta satyaru happy. Para bangai be kalasai kamjuan. Badau Faro kata kalasai. Kijingkular kijong uyau Moses bat yau Aran balasai lasai un pelat yaki kamjuan meno. Dai na kata kadau unong ruai shaman sin wong kajing buting what I kan syukor yepi. Kaban riu bat kabakado hagi por jong kajing jenjar hagi por jong kajing kuslai. Kabakado kabangiyo ubriu ubayale persya yo belai. Kabakut jongu kadai kajing yap. Kabakut jong ubriu ubayale persya yau blai kadai kajing yap pikan mau yau Faro ke ka baja ublai ulapa ka wei ka klam hadin ka wei pat ka bakhadu ula shimno yagi khun ki baningkong jong kari Egypt baro nadu khun jong Faro bat kumta ula pelat yagi khun Israel uda be yagi shitang mit late no uang kilami banrei had andala dep yau khun jongu
Tangu plang 4 mi hakata ka jakatap. Ulakan mau biang ye gimrau ki jongu. Uangan le kumno lada gini gimrau kin mi no manu bantay ya kani kandong ba ka jonga. Kum tau le be biang ni ki na din. Andreu blay haga jing start ka jongu ulapan ngam jelap ya ufaru ha kata keduriau ke basau kat bau nang be nadin ya gikun Israel ubriu ubayele persya ya ublay kabakot jongu kadai ka jingyap sisin ladon gawai ka jingyu kana bau angel jong ka jingyap ulawan hawai usamla baru loong yau tau samla hey samla kapor kaladei bamin yap no pet kini ke register ka bangalara ke kerteng jong me ka don ha ka list ka banengkong utau samla ulo syapti baru loong ya utau angel jong ke jingyap hatum dan por syumo yanga lani pimailat syumo yanga setang syitiyo ong em ulo hukum blay balade ye me ban yap nok mentah kesni utau briu long ngan ayami kespa ladamin pelat yang tau angel jong ke jingyap uang em ngamla namar kadai ke hukum jong oblay mat kumta uta usamla ulasnya usik tang namar kaladai kesni yu ban yap marulong yu tau angel jong ke jingyap sya yang tang hakani kesin ka bakaddo ai porenga tang lai sau genta bangan khot igi perlok ki jongi bangang ini kemen ini asnya ubha haswa bangan leit no nakani ke perthai tau angel udah perkhat hoi ta compare tang lai sau genta tangan ai lah ya me ula khot igi perlok ki jong u hayeng utau angel lu syong hakata ka syuki hakandong uap yau tau briu ki perlok ki jong tau briu ki lawan kile parti kile muja hanta utau angel jong ka jingyap ule yo thia anda tau briu ule yo i bang tau angel jong ka jingyap ule yo thia ulu sim ya kata ka list upam ya ka kerteng ka jong u na ka number 1 ubu no ha ka number 100 ka jong u markumta anda ula kendit utau bri utau angel jong ka jingyap ulo ong ya utau bri hey bak kala dei ke por memelai ong to se bam Joshua utau angel ulai ka sha ka ja ya utau angel hadin balade bam ja angel ong ai kala biang ye me ban leit no ong to ngaru ngala kre tau angel ulo ong ya utau bri namar bamilele bha ya nga mela ai ja mela ai sha ya nga kumta ngan dan nyeu no ada kongpong mentah kasi ngan sedang ban nyeu no number 100 mdei syu no number 1 para bangai bi kabakut jong ubriu bayale persya ya blai kadai ka jingyap makumta manga mafiru ki bangai hau blai tongin ken mau ye ka bor jong ka jing duai tang hagi por jong ki jing jenjar lani ki jing khuslai ki jongi dan gawe ki jingong but prayer is not a piece of cake for a special occasion ka jing duai kam deu cake tang na kabenta ki por ki bakarpang nrei uday slice of bread na kabenta meat step ka jonga bat jong pe ubleun kurkhu yanga bat ye pe na kabenta ka buram jong amen. Ia ingu yo blay kani ka step. Ia ka bo blay ulapan sngaw peneng jongi. Ia kani ka kubor ke bakodor. Leng bau syakri ujong u. Ti kublay shibon pastor. Ia kani ka kubor ke bapila bet pila sama peneng jongi. Ublay una kerku ye pi. Una kerku ye ka yung kasem ka jong pi. But ia ka ministry ka jong pi. Bapinan la bantui dap ya kata ke benta kabulasyania happy
ka jing kerpat ru na pendeng jongi kum ke syak skor ka kedien ke jong blai ya ka e ka ba ngilayo sngo ke por tongin pendon kam ya ka ha ka jing em jongi ka ba man ka sngi ha ka be dei bat ka jing tuai kham tam bakan long kata ka jing bam ka ba man ka sngi bat ka jing ring bat ka jing penhiat man siem ka jong bangen uble nu ker khu yangi ha ka ni ka por ki pra banget bi baro ngine pois ka wei pat ka jing shakri ka jongi kata ka long ya ka bangen lom ya ka jing aingu kat ba ngi dang lom ya ka ni ka jing aingu ngi don south liki choir Tôi xăm la tu cục đá cả bồn ba
dong ya chinh yên ba riu đây lem da tình ca nhai sa thi rom jong u play kan nhai pernan tat hadu maka jing trei lawan
tung ini doai ublei bo kupa jungi uba beneng ni aingo ime namar jong le kapor ia ka Malaysia ini kumgi khor gi blasiu spa na ka dor ba snam gu jong me ban ya lum langa po jong ni ka jaka ha ka ban mani ban syakri ban ya ro ban pendan burom mi ka kerteng ge jong me ni aingo ru ime atrai namar melong ublei jongi utan rai jongi jingker khu baro ha ka jing im ge jongi bat lengba jongi jingker khu trai jisu ben ki bam laker khu ha ka jing im ge jongi ka baman ge sngi ha ka ni ka jing syakri ge jongi go trai nyuan ra e ge ni ge jing ai go pa ben syaka kam ge jongi kilong ge jing ai ge barit go pa ge bangila sei ni ge pla ge jongi handai ni duai minis nei ban ker khu ban pen krau ki go trai ba shano shano syaka ba ka CE kan pendan kam go pa ben kan long nakam taban penyar ya kalama ke gospel ke jong mi hasla jong ni ke kendo hikai ni ko try bangin long ki brio ki benang ban ai ngo ban sngongo imi ki por baro bar hikai ru ngi ko try bangin nang ban ai she ka kam ke jong mi ha ki por baro jong ke jing im ke jong ni IT ko try ke ni ka por ke bang sa ke jing lam ke jong mi bar ka wei bar ka jing syakri bangin sayo ko pa ni dwai bo jo mun sim jong mi ko try undan ringkat deng jong ni sim ti ngi ko mangi long tu sengawi ke jing duai haka kerteng nong pen em jing Jesus Christ ni pan amen tiai ku blai na kam da jong pi baro ki para bangin pi e ki bala no klo shakani ke jing ai ngo blai no ker khu ye pi panu ker khu ru i pi pastor bala pen tangai ke ni ke jing ai ngo ti ai ku blai ru na ka banta kini ki sautli ki koyar ki bala ai happening jongi kini ko por kala long shisha ka jingba mi ke ben sim ki jongi leng ba ki sor ki babang ki batiang ki jong pi ki ba pen kende i ki donut ki jongi tingi ai khublei na ka banta ka jing ya tre shitom ka jong pi ka jing pelut ka jong pi ka por ka kodor jong pi ya ka ban pen kre i ki jing ruai na ka por shi ka por tingi ai khublei pi bat ikar ku kerdo bo blei ke jing suk undorang kat ya pi lengba ki por baro ba pinala ai ban pen kraw yu blei lengba ke jing ruai bat kum juru ikini ki hap ke baret kala long shisha ka jing lap hapdeng jong ki hap ki baret bat kan loru ka jing sa jing kan mau ya ka convention hang ni lengba ka jing em ka jong ki nang ni shakmat but ni ai khublei ru iginong yalam ki ba shim khia ban penwit penbiang ye kan jing ruai to blei no yo ban ker khulang i barong in penwai no jing mane jing shokri ki jong yo blei kan ka pod da ka bang ni ruai ka mar jing ruai ka ba laispa nripu pra ko traji su tang hame hi nga shem jing suk jing kemen sharum sheneng awat laslem tang hame ngala shem hadin jong ni ka jirwai nga skobaban kerpat i pastor sia lalu ben skobaban pelaj yangi na ka jing kerkhup nuai Try Jesus tang hame nga shen jing sung jing men
To try untuk kami itu apa yang jangan berjang pi, habang kami dan syok mark mat parlok hi. Pada kebawaina tribe jangan dikejeng syukri kejengi. Doa bagi kejengi bahak jang blok pa jang kejong Jesus Christ. Kejeng slok kejong mensi bakoi. Kini lahir blay, kini orang kalau mengikum ke enda beras hang ni. Rengkat do pergi banyak yang sadong ke partai. Ledok mentah bersyukur bom juga ro. Amen.